baroh kiba peit ha kane ka media ha kane ka por. Ngi ki para longkmie na Umden Khasi ngi ïa wan hangne khrui kum shi ïing shi sem ban ïasnoh kti lang bad i Kong Binda Syiem, iba long i paralok longkmie jong ngi. Ngi dap da ka jingsngewkhia haba ngi ïohi ba ma i marwei i wan ban shad thngan hangne. Haba ngi don ha ïing ngi sngew kum ban jaw ki ummat haba ngi ïohi, namar ba ma ngi ruh kiba ïaid ba ïeng da une u juh u surok ba im ja da une uba long kum uta u budlum jong ka shnong ka thaw jong ngi, kiba leit man ka sngi ban bylla sha Nongpoh ban ïoh ka bam, ha kaba ka sorkar kam don kata ka jingkitkhlieh lane kam don kata ka jingshimkhia halor ka jingpynbha lane ban ai noh ïa une u surok uba ma ngi ngi thrang bad ngi kwah haduh katta katta. Namar ka long shisha kaba jynjar ïa ngi ban ïaid ban ïeng man ka sngi. Te nga ai ïa phi kane ka khubor ïa baroh ki paralok ki nongshong shnong shong thaw kiba don hapoh ka Umden bad sha kitei ki thaiñ jong ka Belkuri, ka Khuswai, shatei ruh mo. Haba ngi ïaid shatei ruh ngi, ka surok kam long shuh ban ïakren. Kata ka jingsngewsih jong ngi ka la poi haduh ha ryndang ha kaba ma ngi ngim lah shuh ban ïathuh ïa phi. Kumta ngi kyrpad ïa phi ko sorkar ba ïeit mo ba phi dei noh ban maramot kumne kumne hi ïa une u surok jong ngi uba dei u budlum jong ka jingim ka jong ngi kaba wanrah ïa ngi kata ka jingïoh jingkot lane ka pang ka shitom ha kaba bunsien ruh ngi lap ba ki paralok longkmie jong ngi kiba armet kum ha u snem ba la dep. Ki don kawei ka longkmie kaba bym lah shuh ban phai utai khun na Umden PHC. Na Umden PHC ki la transfer ïa i, ki la refer ïa i ban leit ban wan sha civil sha Nongpoh, hynrei ha lynti i la khlad. Haba ngi ïohsngew ïa kane ka khubor ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw namar ba ka dei na ka jingbymlah ïaid stet jong ka ambulan. Kumta ngi dap da ka jingsngewsih bad sa shisien ngi kyrpad na ka liang jong ngi ki longkmie kiba ïa wan na ka shnong Umden Khasi ba kin sa sngewsih lem ïa ngi ïa ka jingkyrpad kaba rit jong ngi, u duk u suk, uba bieit uba them, ngi ïa wan hangne kum shipara ban kyrpad jur ïa phi. Khublei shibun. To, ngi kum ki longkmie jong ka Umden Khasi, naduh ba i Kong Binda Syiem i la shim ïa kane ka rai, naduh ka mynshisngi, ka mynsiem jong ngi ka sngewkhia, ka mynsiem jong ngi ka dap da kata ka jingsngewkitram ba iwei na i member lane ita i nongshong shnong jong ka shnong bad ki thaiñ jong ngi shatei i don kane ka mynsiem ban aiti ïa kata ka jingim na ka bynta jong u paidbah ba bun ba lang. Te ngi ruh kum ki longkmie ngi dap da kata ka jingsngewkhia, na kata ka daw ngi wan hangne kum ban ai mynsiem ïa i. Haba ngi poi ha kane ka jaka ngi ïohi shisha ïa i ba mynta ka sngi lei i la don hapdeng ka jingtlot shitom ka met. Te ngi kum ki nongshong shnong jong ka thaiñ bad ki area jong ngi shatei ngi ïa sngew kumno haba ma i i la shah shitom na ka bynta jong ngi baroh, na ka bynta kata ka, na ka bynta uta u surok. Te kum ma ngi ki nongshong shnong ngi ïa sngewthuh lang bad i, ngi ai mynsiem lang bad i khnang ba ka sorkar ruh kan sngap bad kan ai ïa kata ka jingdawa jong i. Bad haba ngi ïa shong kali lang, haba ngi ïa leit na Umden sha Nongpoh, ki briew ki shu ïa thnum ha ki kali, ki shu ïa kren ïa kata ka jingsniew jong uta u surok. Te ha kum kane ka por kaba kane ka longkmie ka wan hangne, hato ngim don mo kata ka jingsngewkhia, hato ngim don mo kata ka jingïatylli lang ban ïa mih lang khnang ba ka sorkar kan sngap ba na ka jingshah shitom jong i ngin ïa ai mynsiem bad ka sorkar ruh kan sa shim khia halor kane, namar ba lada jai ei kane ka longkmie ka sorkar ka hap ban kit khlieh.